ka jingïatoh ka luti rel. Ine ka liang ka Jaintia Student Union pyrshah jur bha ïa ka jingthmu ïa ka North East Frontier Railway. Neibynta u sor jamin u pynpoi ïa ka luti rel na Assam shaduh sha Jowai. Ka jingtoh ka luti rel im em pyrshah ïa ka development, hynrei to i man ki bru ki khian paid. Ym em kita ki aiñ kiwa ye u teh lakam ïa ki jait bru yong i. Kata man ko kawi ka daw wa pyrshah i ïa jingpoi ka luti rel. Ïoh ïa ka statement yong u Minister Sir Kyrmen Shylla, ine ka liang ka Jaintia Student Union pyrshah jur i ïa ka jingklam yong u Sir Kyrmen Shylla, ka jingïatoh wa ong u ïa ka luti rel hap rai hi da ki Pnar yong i, khamtam ki Jowai. Te ha jingïatoh u kani, ine ka liang ka Jaintia Student Union, haduh ki snem kiwa da lait shadien, haduh ne ka sngi, ka Jaintia Student Union da ju phah ko ïa ki memorandum lane ki jingthoh sha ka sorkar pdeng neibynta wa im pdiang ïa ka luti rel lada im ïoh ïa ka ILP. Kata man ko ka message ko clear sha u Sir Kyrmen Shylla. Ha jingïatoh wa ri Jaintia wa maya yong i, naduh East Jaintia, West Jaintia. Lada pyrkhat bha i, i dang man i ka district kiwa sah dien haduh katta katta. Ha jingsakhiat kini ki minister yong i pyrkhat jngai ki. I lada pait i haduh ki mar, ki mata, ki dor yong ki, lada pait i hapoh Assam, ka dor hapoh Meghalaya man ko kajuh. Ym em da ka jingïapher. Hynrei ha thaw yong ka luti rel i dang bun kita ki jingduna yong i. Ngait skhem ba jan kam ka East Jaintia Hills dang duna bha ki thaw puræ puthi, ki medical institution. Lada ka sorkar phai ki pas khiat ko ban ïa ka luti rel dang bha u ïa ki ka Government College ko pynbiang ïa ki stream kiwa pher kiwa pher neibynta ïoh ka thaiñ yong i ïa ki stad ki tip. To ha jingïatoh wa ka jingïoh nong, ka jingduh nong, ka jingwan ka luti rel. Lada phai shapoh Jaintia yong i, chem i ba to lada ka luti rel wan ko, ka jingïoh nong to man ka duh ïa ki heh spah lane. Neibhah lada wan ka luti rel, pynsuk ka ïa ki heh spah, u kit ïa u mooyong da ka rel, pynsuk ka leh ïa ki heh spah, u pynkit naduh u mur rshong lane haduh kita ki simen kiwa em hapoh Jaintia Hills yong i. Kani man ko ka jingïoh nong. Hynrei lada phai shu paidbah to chem iwa ka luti rel man ko ka jingpynduh khih pynduh khan ïa ki kari yong ki tre chnong lane ki jait bru.